Kublai phi baro ki parlok ba shay sunat ban pe ya ki video jungi ha ka channel jungi but ki ba sunat ban pe film ro but ningkong ni kwa ban ai kublai kerpang phi baro ki bala one page ya ka film ka daw ka ba dang ya chat chat ka jingpani ha biju cinema hall te kanong idap da ka jingsu komen ba namar ba ya ka film ni la hajing syang ila amut ban pin i nadu ka arp santrik jong banai November henry kam da orlong namar don ki jingja ki ba ngimla ban kyar te henry wat la kataru ngimdu jingkerman ngi pin i no nadu kai kini ki singi artrik jong banai December te wala kataru hapdeng ki jing phi ki parlok phila one support ingi ha biju cinema hall but ye kitu ki pampat de page ye ne film kadaw sobha ban lek page ha biju cinema hall nomar ba menta man gesi nila apn ye ne film but ka timing galong khatway beje ar beje san beje but in new shiteng te sakawai pade ka ngi kwa ban pentip shephi but ngi stanat ru ban pentip shephi ba yak ne film kadaw ngi la yo permission na utrai biju bangin peteng biang sa shitio yang nega film but kan kemut kan kut no ha du ka khatsan trik jong unai December te ngi dap da kata ka jing kemen hadu kata namar ba ngi i ba ki priu ki one support ya yangi kinong shna film baru ke ba pensung tenat chushu yangi ba ki ba mi ki ba one page ka film ba ha bangi page ki comments bun ki ba ya ro ya kan ka film ba ka itnat te hot kat ka bangi la ngila persyang ban tre stom ban pen itnat in ka film ba nga krumen ru ba kitu ki bampat one page ku mangaong mene subha perlok ban yawan a jing kersyan ngi namar ba ka film kadai ka film ka ba ai jingmut shibon ya ngi ki para khasi ya ngi ki jat ban riu jungi namar ba ka film ngi focus ba ya ka jinglong jingman jong ka society jongi jong ka imlang salang badru kawai ka ba pensngo e chushu inga ya ki nong pe ya ki bala one pe ya ka film ka daw ki ong be ya ba ka film ka penyam yangi te kamu lada kani ka film ka penyam kamu try baka itnat batu try de ka story hi kala penwan iki ba kin sungutnat ban pej te ngam dan ban kren shibon ki kentin hendrai tangkata nga sasisen nga kerpat jet api ki parlog ba subha ban yawan ai jingkersyan ya kani ka film ka daw but nga nur banong ba hadin ba phiwan pa ye ka film phinim ba be ba phi pulot ya ita isispa nangka ne namar ka dor ka don ka ba sispa nangka ka ba sispa san pho bat ka ba aspa te hoi sajisin kum ka jing pen kan mau phi ba ya ka film ngila beteng beng ban pen i hadu ka khat santrik jong u banai December te ngin pej pade ha ka jing wan jong ki paj ba ban man pe ini ka film ladangi i ba dang bon hi kita ki ba one page ngin sa persyang ban pan biang ban pen i ya kani ka film hadin jong ta khat santrik te ya ka ba menta ngirang penne shwa hadu khat santrik te nagleng jong atang kata hi khoblei sibon parlo